parlok hakaban kong ngipan pau ki songo yo play hakaba sai sian pat ula panesiam yang ipi bat kum juru yang i pai we te haka jing sha ngidang wan na ki than riang do ban menta ka poru kalal dei kumba news tengi ai te na kale jongi ngi thumu be bangin let no be direction yang nomor ka por kalamet re kansan ngila yo ya ka phone call hakaba kalapan arta tian yang i lada ngilit phashi yang ru so sanon lada ngilit chak ta yang ru kalamet plan ha ka bakado ngirai be ngilit la kale nomor ha bangilit ja ka ba ngingej bau play utolam narakan te hare bar ha bangilap da lagi jongi khmat ona ngila poi ya ta yang kasam ngimla shaban mudur badle se ka je kendo ka jongi ru hakum kene ka por wala ka dei ka por met ru rei ka dei ka jing persat man sim bat ka dei ka jing pasio man sim ka jong blai te ngimnang shu panong kumno hiru bala da pej hagni sngi ki ru kan thei khazi jongi ki long brau hala ka jongi yeng ki sam bat ka daw pro kam dei nau nong wei nong ar hari ka dei anangi ki shanrang kasi namar bon hi menta nakaling ka jongi ki shanrang teng ngim perkhat ni ino ela ki jongi lok ni ino ela ki jongi khon bat ngi don hang ni om bangin bishar yano la ni mono badei mono balaj hanrei ngi ko atang bangin ya bo ching doi knam bakum ki ne ki paro kenom jashu hapo kari khasi be je jongi kublai shibon te kong hakaban kong gi pan pau gi songo yo blai ubal pan poi gi hakne ga yeng kesam gi chong phi wata preng chong kamet han re namar bangi so san e ya phi hakapa watang khaw ba phit chat ba phine pam chamiet par ki khon ru phim sham la don kuma phile pan pau phi te ga re kan thei ga ba sham pa phi te ga re kan thei ga ba sham jin char hakapa teng le kuma phi ong ban dei teng le chong mar we le taka danga yap no ru ka ba han re shano ki khon la phi phin yap te kong ni su tho ya ga ta ki ching sham ni su tho ta ki ching char ki chong phi te se man ka si phi ya man ka bet phi hadai to tipa kini ki baro kenom jak lam ga jing tip ko chong play ha koi ga liang ni so comment bagi on poi ha ga yeng ga sem ko chong phi re ha koi ga liang pat ni dap na ka man sem jong ga ching so si ha ka ba da la ga chong ki khmat ngi i ya phi ya ga yeng ga sem ki khon ki ti chong phi te kong khlam da bun nia khlam da bun ki ten sho ha ngi ti ba ki pa pa hi ko hi ban yo sngo na phi ya ka e ga ba ma phi phen sai tho te kong to si shu tho phi ngi ya ka e ga ta ba ma phi bi sham nin jar Tama ang suminja mo, siwa bungan chat ja, habdon kamu hab le krong ki brio, si kalamas de skraman mel, laki ai kamu ngi bam, lakim ai kamot ngi shuru bam, siwa bungan le ka e ro siwa ngan le pan ram ki brio la sa bon karam ro, tang ti ro ngong toy so san e yanga toy a yanga tang bok phinyo kat so san e yanga chikon par ki khon kim khlan bha par yel de ro ngam khlan bha ki khon ro ka we ro to ai tang bun ya lach im ro ko slai marwe le phi yap sa ko slai pat mi la pa so ho sai lok phi chana yu lok la le ta we ti nga chupat ta ko no marwe hang ta nga onga to ya rap tang bulai bu kham ti kham bha yanga ada bulai uru yang ngan im bersikon langan longkom no ro ngan la betang per kikon ro mo ada bulai upha ete ki bro bosos na yang ngapet ikon ro separ don te kila chi sap spartabon yang te ulo ke sablon nam don khra bulai skor uniform don te gakot shabun skor ngapra lai teling spon pan kot jot kot ya ki promo kila chang ka suan tang te ngalalau ka por mong ka ang su ang yol ong te tang lak ang te ria ki nu kon kila yak ang lang kendala yak ang lang sanu buri ki ang tang te ha por bu stam ong bese buno bundon nang rapre tang led alai tang na jong bon sen nga kalon la ka ong ko bp harot kan nga ong tang bulai unsne yang la o chum bulai ngon hon kamu kau ya yang mata pitan ya don ra ki don tang kitu bu cheng apan keling ki bro pan keling ki bro te baru sih kata pi im kum no pan haba ngai su pan keling am te pan keling bani pan keling
ku kau ai kalian ki priu la bon ba tang bang ong to ya sha yang ngan ai dala yo pisa ngan sa ai mo Kena ke ikan dapat film lit belar apa? ngam nang le bela kon ki kon nam nang le bela ki bor ki kon sapar kala ong ro ngam nang bahare pat ki doktor kem cha ate bun tristom namar ka don BP ka long bau cha bor bu khai ni long ro cha long bau cha po che em tiu te nga chan jar ong rai khia nang te ngam te di ro chi berti nga chule rem se kan dala lira thera tan la se jan thero nga kalon nga kham tip ya ka ga Pung tiang adalah akan mau pelai janjar ngalak ngayam baik nang layam tiang layam pelar tiro ngalin merjong ngakam tibi ere. Kalau ada yang keporu viesat kan pan. Kapor setngan ngadon kapor setngan teman ngiro nga engine in nga ai te kalong tang yo ai tang sibol. Kom, di sini. Skap. Nak ikan dapat film. Ngaso janjar pelat pi. Ngaso janjar pelat ngapai ikon ngapai kayu ngasel ngapai perkara ikon ro ngaso janjar ngaso amasin ong. Itu boleh yang. Yam lại đẹp hả sắp từng tiếng sâu dân dar palat ki kon lawai la yam nga jaumat nga kila ka anglang mai te dapat ya cái yang sem ki we ki biang ki bi tang dapat yak sem lawan yang na jong long kum ne mo ki kon ki toy ki we ki yo bam phan ki yo bam mi ki bunan kam hari ngam yo klam yo da bam re na mar bangas ngau janjar palat snap ada kami kalian yang jong ong ba bungan nyap no tong bu bulai on sim yang ala no mo tong bang adalah perkat bang ong ni lang yap nga ki kon bona bun saja kila long so long marah mo pertai tharai te wadang dong ka kmai ngi long kamne ngam don ka kmai le te tik gendong kom no Ini kon ke. Teng teng ki ong yang me nga e ji phoi na ma phi da bam cha phi nga bam dam bam cha phi nga pha bong en lang mo nga ro nga usin e phi ma mai ni la he yi step sta sa yo bet ka bam ka sang se pa mo kan se belang se sngo ngan se le lang yu buran kam Mana bang on lagi kon. kon ta cha mai yu Ya, buran kam pada ya beres ngap. Ya berma, ngap. Nah ya sa. Kata Sabti ki kon film don. don sabti re phi kon kila jor lot pa sapro nga sat ruan da don sabon nga sat nga sa that la that nga sa pan sab e kon ki kon ki we ki dang yo pan sab shita yo da ka we ki kon nga te ka chu be no mar bono bun la bun kit ki lang kor nga ke mar bole a ki nu kirita mo ki nu ka apot bun long kam noi te ngan le kam no la dangan ngisuruai tang yu bule kam te kam bayang anu rin samar ke dada nam ri samar so bule ngan le kam no te tang shpo tang ka ba ha plas san tang ka ngadale ji sengan po be kan sew tang ka ro am don ki bru ki la kram kan sew bo be kan sew ki le won khrang ha jan nga te ngam chu bo nga phailang de be kam te ma ngam don ta mo tang ka kan bot ai pa tentang bonsen ki kon nga pasti ki bro dal alem ti yang ki bro ki sangkom ti ki le khar tang bongang ai la nga dat be tang ong bo chuli khar je bo ki we nga dat be Beli ke khar beli kok bab ken. ki ku abam sangkom te ki Kita ikam ta mi sen era. nga usen e ke nga da usen e ro ngan le kam no ka pa usen e pisang an penting ngam don kai ai ngam don tangan le om nong shu shima kon nga shu ba na sha kamen ada boleh un ayang atang ka jamulu la ik ai pero ngal ahun kam sil nga janjar banga kalong yunga ong nga cimcing ba sukwa don hadu kata nga ngadang up ma hadu unun alung pa jindan lais senayam nga up ben
tang banga nga ap me kana ngam de banga pancu ngan susuang perikon ngan hon perikon kan ngam puak lon ngelangat ka jenjar kan no kum nang anak puak piang jenjar lo kong jenjar tang sabun lo mdon ya mdon sabon ni ram sini ramdon sini dah kuasa kelung romyo sini dah ong to ya sengap Mungkin nyalai sakral ya pen kai tak lakas bodan jerong kse ya pen kai itu ya bam kai itu nak long tu pen kau melen ong kalong teh masuk wais tang ya boleh senjah ye ru ka jor ju syar ju sejur namar tiwe ki yo ber tung tanga tang tung tang tlak ngam ju orang tang mulu ngan ber bangam yo dengan yo kum kata ka je ketung tengah long ku bayo ya kado an renga ngam yo tang kai ai ki we ki lai yo sung yo sunong lai han ngate masuk song be bon sen ngam not mo lai yung barang boleh bang asal arai ngaso podor ka ye jing long jo kum ka jing long kumai ka na ka jing so podor kum ka jing long kan thai ngla sim ka tan chiyo khon re ka na ka jing so podor mang podor ba ong kini ong kum na ki we o kata kam kutu kam kusat tang banga ngam nang le balash kon lala rap tang red kon di jenjar mas kan udah kam klan bahar ta kelung teng ye kan ke jingduk lari bu tim itu baga ya ke jingduk kan ta pala tem ta be shem jenjar ki para kasih gayung mandok pidapai tang laron la itu te kong ha ka ban kong ni pan pa wi je song yo blai u bala pan poi ngi kan ni ye sem ke chong pi ta chi sang ni so san nei ha pan pai ki pi har kat ki ni khon ki chong pi ba pli ha ki than ki so si namar ta ke don ha yeng te kong ko oi ko ma pi ong ka par thei ka laban ong ba pi shule man le ka par thei ka laban kan dok kum de kam ta he te kong kan jing poi ke jong ye kan ni yeng ka sam ko chong pi kam te ka bang yon ai spa ai po ye pi re ka de ka bang wan ban kar pa ti para khasi ki chong ni le se hadin ba phila i ye kan ni ka video kun de ki snong nong liput sngo bha wan pe wan chu ale mi ni kong wat tang kamulo wat tang ka shini kum ong kong im shona ton phila i da lagi jong ki khmat bat kini khon bapli ki tangan tangga selipar tangga patron kim don to so bha yo le se ton bring jong pi ki badon ki jain kin dap ki ba kham bha wan ai lem ye ki hap ki ber ki balong kum ki para ki jong pi ka selipar ke na le ki jong ki kim don te kong kuma philong teng le la bun ka ba sha than namar ba im don yang teng la so le ran ban li pan than ki beru ki su thu kong ya kata ta teng ba ha ki jing dawa pat ka po ngim la ban sha teng ha pan li pan te teng in haban sharu ye ki ya ki jing kan ben jo pa thei kata kam dei tang ba wan ye phi yang ru ka jo ha ni te phi so si phi ya mat ka singi phi chao mat te mat ke baro ki ba ja ya ga yeng ka sam ke baro ba ja ya ki kon ki ti ko ma phi ong ka jing jan jar ka jong ki kon ka dei tang nanga te wat badon manga ka teng le no e ke ni ki kon badon ka me ko ma phi ong namar ba ngalong ka kami ka baduk ngalong ka kami ka bom don dori hari kong wan ju kan ni kum kita ki kentien namar ba kini ki kon philong ka kami ka badon philong ka kami ka badon la ka jong ka bantahi hari ngite ma ka ngite ba wala ka jing duk ka persang ban le ben wala ka jing duk ka persang ban jan ni pi hari te tang ka ni ka wei bo ble dalam jar kat bat pi ba ka yeng ka sam te kong na ka leng ka jongi ngim don ni pengin ai pi để cái tu cái bằng ai thì nó con là đây cái bật mặc là để phim nhậu còn cam tổ để nâng cơn khui phi cơn khui cái gì cái xem cái trong phi thì cái bằng ai rồi cái gì lại trong cái bánh bạc cầm đây cái gì lại cái trongนี้thì xem là thiết chim bằng mà không lấy mà đó có bao nhiêu có bao đỡ nhiều hả dot sir kau mau dot sir tashim ni dapat hit email fatit dot shim ma hey sahabat dot sir email ma beli pinjam tu itu ina beli pinjam ha susi email beli you susi email mandong tom ni lere beli sakor ku ya ps ha wadiam jaram ma pitkan ne than tóm đến lấy sai phát thiết khao email là sai sao nói thiết khao thiết đổi sao thật thiệt lắm mà
ตัวเบลนังกัคุยพี่ไปกี่คนกี่ทีมกองตาก็เลยใส่เสียนตาสัตย์สุขมั้งตาบายบาย Okey. ตามาตา Masuk ha. ตาโอ้รับตรง